Sa sisen ngai kublai fi de kerteng ga thiang tam ga jong try jisu but ai ba ga tien jong oblai ga banga karan ha ga ne ga poro ka ne ga ji kai kan kur khuye fi ngadan ban karan manta ha ga be de bat gisi ke ba khaddo namar bangi e makini gisi ke ba khaddo ka dei palat yangi ke kristan ban sngo thu ya ki ai ke ba dei ha gini gisi ke ba khaddo ngangai ki jing hikai ki bangi ngi kran naga nega channel ki long ka jingker khu fi nga juong ye fi ba ka jing dua jingi ka dai ba video jingker khu na ke ai ka bangi kran na ke ai ka bangi hikai kham tam video ka nongrem na gaktien jong blai ban yang ha ka nongrem jong gaktien jong blai video ki jing hikai ki ba byang thau na gaktien ka jong blai ba fin san ha ga jing im sim jong fi kumu kristan lani kom ga kristan ti haga nega puan ngadan ban kran fi nega tien jong ublai ngan ai kerteng ye nega jingkran jonga ha nega puan nega jingi kai jonga ngan ai kerteng kum ne sngo thu yakia fi kalong ga badai e yangi ki kristan hagi ni gising ge bakhat do ban sngo thu yakia ada kran nega ta haga ta rukom le si tungan finding kong ga bede baru ublai ken mau ublai de ba em na bam jukut shabam jukut haum judan jing khain sngim judan jing khanya habnang dan setia ga jing khain tarik jing khain ayom jing khain snam henry la dingi fai pat shaga jing embryo shaporthai kadon gaya kaba haga ni ga jing embryo ngi sngu tho ngi khain snam ngi khain tarik ngi khain sngi ngi khain hat ngi khain ki banai kidon ki ayom pat kumta terter bleu bu kumta ga jing em jong embryo haka ba kinja man siemro fia ban sngo thu ngi ha ban sngo thu ba don giya ti khlam da pan slam nga don ban ong tang khandiat efi haba nga krani ga ne ga jinghi kai nga kwa ban kran ha garu kom ko balong sisor kabam kelan ai ru am khanang ba finio jingker khu baga ai ga nga kran kan lolong jingker khu efi to haba kran shafang giya haga be David ga jing shakri oblay haga ba kinjaman sim haga be David ga jing shakri blay ngan ong finiga por haba kran shafang kiya katkum ga bible don lightly kiya ki ba kongsan don lightly kiya ki ba kongsan tadi ga ya jong oblay pa kaya jong oblay khon bat kaya jong oblay min sim khot tadi besok iba jam iba fifi sangu thu ba Ringin haban sedang nang ta kana bangin yo namar ba kare ga jing kai bangin yo alot ya ga ai ga ba ngadon ban ai fi ya ga ne ga por haba kran ya ga jong ublai ukpa ngilap ba sedang na du eden ngitip ke eden ga dai ka jaka jong ga jing sok mo ka jing khoi ka jing don kat ka jong ublai sngo ku man penan kam da ka tu ka ktien khasi ka ktien teman ka ktien khasi jingi barang lesi ka sot tijuk kabaka pop kampat don jaka satia hang nia prothai haringi te pandau adang mulale pop ubriu em daga jinget blam ulas ngu thu ega bade ga balat ya ga pop ega basneu bat kom ta terter wa banjit ban em banjit hi ega basneu ga bade ga balat unowa u em haga tu haga bagum kata ga juk mdan nang yalap mdan ktien ublem mdan manu manuru haga tu ko por ubriu em bai da kata ga jinget blam ga bodan ga mensi hagine ga yaga jong obleu pa om tang bakadon gani ga por jong ka edan ka por jong ga jingitep lam re haga ya jong obleu pa ngilap kawan sa gaya jong ko hukum bar hagane ga ya jong ko hukum kawan ru ko to ga kawan ru ko to ga jingknya kabada ga snam ga jong kimrat lane ga jutang kabada ga snam ga jong kimrat kata ga ya jong obleu pa lengkot simple besok bajam ba fin sngot anda haba obleu pun kot da ga ya ga jong obleu pa upayo Jesus Kristus khon banwan ban shime ga jinglong brio nang ta ka sedang sa kaya ga jong ubleu khon kaya jong ubleu khon ga de ga balengkot ha do kata-kata ngite be kata kaya jong ubleu khon ga de ga ga balengkot ha do kata-kata rei tang ko ngan ong bakane ga ya ga bangingi em mentaru kanumla banwan satya lemda ga ya jong ubleu khon kawan namar ka ai baro ka bangingi em menta Kay baro ka bangingi yo menta haga jing em jingi kum ki kristan ki brio gi bashakri blay kadai namar ka daw ba u Jesus Christ ula siu ya ka dor ka baram ula sius pa alor ka dingfna haba wan long brio
kaya jong ublew khon ka de ka balengkot rega jingsu spa ka jong u Jesus Christ ka penlong yang ngi banginyo ega jingsu spa bat ngiyo ega jing ia wala kaya jong ublew khon ka de ka balengkot adu kata-kata onda dep kaya ka jong ublew khon kawan kaya jong ublew men semakhuat syabangan poi setangat ong fini ki kentian wat umen semakhuat jong ublew unom la banan trai pura hang ne perthai ada uji sekresum pendap ega jingsu spa syabun sya ega ding fnau trai wang kalnong ka bakhan riu jong yu anis ka dekhat ka bhenyo wang rengaya thu e fi ga bashisha ba kaman to ye fi banga lek no nambala danga ngam lek no utaw nong pentingan ono mana fi krani umen semakhuat jong ublew utrai wang lada ma lek no onong pentingan onamuan umen sim jong ublew onom la banwan hang ne parthai nang ta pada hau lukas kalanang ka ba arfu sa ga dekhat ka ba sau pu kendai kong kumne hakmi ro nga pha fi ya kata ka balakula rukpa jonga ndai tu finesha ka nang ba Jerusalem tan dan penkup na fi daga bor na jrong ka krane ka jingwan hiar jong umen sim kho jong blai ka ne ga de ka por ba utrai ukran din ba ulami pa na ka jingtap hakikam ki apostol kal nang ba ning kong ngat ko pra ro ka thoi kita ki kentien hi ba utrai ong fine ap Jerusalem tan da penkup fi daga bor hang ni fi su thu ba ka ya ga jong blai khon ka de ka balengkot pen ban de da ka jingsu spa ka jong Jesus Christ ka ding fna anda ula pendap ya kata ka jingsu spa katakin kala de ka por ba men sim kho jong blai on wan chapter thai ya mata da Jesus Christ ngangan lek no kan kiu no ran sa men sim kho jong blai namar kata ka daw ka babuat e ka ya ka jong blai khon ka de ka ya jong blai men sim kho jong blai kaya jong men sim kho jong blai haki wei ki ktien ngan ong kum ne umen sim kho jong blai unong peniat lesi penkam kitin fareng manager ya ka kam jong blai ne perthai ya ka ai ka ba Jesus Christ la sius pa alo ka ding fna ya ka ta ka jing sius pa ka ba Jesus Christ ula dep ban pendap umen sim kho jong blai upen trei kam umen sim kho jong blai upen trei kam nadu ka simpan de ka semen sim kho jong blai wan ban hiar padu pen trei kam ya ka ta ka jing ia ya ka ta ka jing sius pa ka jong Jesus Christ ya ka ne ka ya ka bangingi ementa namar kata kadala kharo ka ya jong umen sim kho jong blai henry hakane ka ya jong umen sim kho jong blai la roban khot ya ka ya jong ka jing ia namar ka don ka jing ia kai ka ta ka jing ia ka jing ia ka tu ka ba Jesus Christ siu dor halor ka ding fnaken bala shu ia ka jing em bam jugot hakita ge bakulaban pdiang ya Jesus Christ hakita ge bakulaban pai sho blai de ka jing kala bot la shu ia ka ta ka jing em bam jugot nama ula siu ka dor ka baram ya kene ka yala khot ka kelaban khot ka ya jong ka jing yala ka gospel ka mot ka khubor ka baba kai ka khubor ka baba ka ba unong po bo kum manga u bakran hang ne mentaru bat kum mafi bat ki wei ru kum jo kilaban wan pai sho blai namar u Jesus Christ la siu ka dor ka ba ram palat ka mot ka ta ka khubor ka de ka khubor ka baba ba unong po ula ban yo beng ka benang hallelujah ta de ka gospel kamot banya tu ya ka ega bau Jesus Christ ula da ban sius pa ya ka nega ya la kharo ka ya jong ka laban khot ka ya jong ka balang shigen tien nganong fi abakra nega balang para lak wat num perkhat ya ki kerteng balang hag ne perthai nai perkhat balang a balang b kumta terter am habanga keren ka balang kelat ya ki balang gi ba pa wa fi ire ka khmat do hagi kerteng gi ba fair heringa keren ka balang ga ba kenjaman siem ka ba mot baro ki kristan ki bala siuspa ki bala mari ga jing khapat ki bala da kala ka mot shisha kita king ki penloing ga balang ka ba hagawe ga tien la khot ka met ka jong kris south li ki kerteng isham ka ya jong umen sim khoi ka ya jong ka jing ia ka ya jong ka gospel ni ka jingala pa ka gospel but ka ya jong ka balang namar kata ka daw ngan ang sisien habang ikran pang gisingi ba khado haba fever kat pang gisingi ba khado pia ban song thu igini ki ya to shigentien ngan ang fi khindiat kentien ngan ang fish pang umen sim khoi jong blai kane ka ya ga bangingi emantang ang ga de ga ya jong umen sim khoi jong blai ba utrei pura umen sim khoi jong blai rekin mau umen sim khoi jong blai utrei wat ha ga ya jong blai ukparo ngalaban ong kumne ukhlem trei pura ndai hakikat tu kat ni bentau trei lesi tangkum inuksa hagapor ba pens lesi meu David anda la pens lesi meu kababel kong ti umen sim jong blai ulawan jur how David kinong itu lupa kia tu lupa da ka jingpen sle la ni ka jingpen ki jong men sim kho jong blai
Hagaya hakapor jong u Jesus Christ hagaya jong u bleu khon u Jesus Christ dala dewang mensim utrai hanga na bala pensle engaban yalap ega gospel piu mensim ko jong bleu don utrai to mentale gala de gaya jong utrai pura bagaktin mereka angka jingkulare mensim ko jong bleu kadaya baro akibrega apa yang ya u Jesus Christ ka jingkulare mensim ko jong bleu na bar menta kadaya ya jong mensim ko Henry ngan ong sechisen wat hadien jong de gaya jong ka jing ai Kanda dayla shy kaya jang ka jingbitar jang ublay. Kaya ka ba utaw krislam leron son mi. Kaya jang ka jingbitar jang ublay. Pila ba ka katway lanong kum ka nuksa ngat ong. Ha ka katway lanong jang ka kitab jing pimpaw. Ikitu ki arngot kinong pla ki ban sami. Ha ka tu kaya jang krislam ler. Ya ka ba ngabat ma pila rang isyakri utra ngin leit no aga jingrong no. Ngingim don shu aga taga por. Anda ha ba de por ba krislam ler on mi. Anda kimi ki arngot kinong pla. Kaktian jang ublay kang kini ru ki yalap ki plada ga bor jang jingpan slek jang munsim ko jang lagi kile ki kamba wat anda kin yap ru hadian lai si kin empat namar ka babul ka hatu ka jingpa kharwel nang kang munsim jang ka jingim jang le le ban sut yang hapo jang ki kin yeng jaj lagi ki jat bat kin ki shabanang hagador ko ki Jesus Christ ko ki Elijah bo on rongo yaki shabanang ha ka bor jang munsim ko jang le Piu mensim ko jom le udan ha katai gaya obleu pa udan ha gaya jom bleu khon ngamot banang utrai higi kap tu kat ne wat hadien jong gaya jong ai ru undang trai hagi kat tu kat ne rei menta kan parlo ka gaya ka ba utrai pura to nganget menta fi yo iya kan ne tu to ngan pen i fi kin dia nagak tien ga jong oblei khnam ma fin sung tho namar ka ta daw haba fi puli ga bible Habaka Bible ka krani gisngi ki bakaddo fi habaka Bible ka krani gisngi ki bakaddo fidan kam ban snau tho bhai gane bahaba ka Bible ka krani gisngi ki bakaddo ka kran phanga bakut no jang kane ka ya ka bangingi ementa kan kane ka ya jang mun simo kho jang blai ka ya jang ka yalap gospel ka ya jang ka balang ka ya jang ka jing ai nganong sa isen ngan pen ifi lightly gi dikhat bible ban ngan yarap ifi ban pen shy ifi namala da fi puli ni gi bible ne ni gi dikhat bible da fi lai ha ga bible kasi kala banora shibon ga jingsung thu bakla ifi pengan pen ifi ne ga tian jong oplay ka baning kong ka arfu saulong jong Matthews ka dikhat ka balai ka ongkum ne ti haba udang shangalor ulum ki olip ki sinran ki lawan ha u jarjar nangta kilay ong ti thu angi lano bakine ki ai ken long bat kabakum no kadak ka jingwan jong me bat kabawai no ka perthai fi ka panan kam de kabawai no ka perthai ta fi pule de ka bible freng hang ni ka tho the end of this age kabakut jong ni ka ya ka khlam ang bawai perthai to sa iwe dikhat bible ban yarap ifi kalon nga ba khatla jong ka gospel jong Matthews ka dikhat ka ba life ukandai haga to ka farsi chapang ukyo farsi chapang kinyot pengan pen ifi uta unong syun ubala betru yaki ulong setan kata ka ayam otru kalong ka bawai no ka perthai hang niru ka tho ka bawai no ka perthai haga jing sha haga tian farang ni gari the end of this age haga bakut jang ni gaya say we dikhat bible haga lanang ka ba arfu fra jang ka gospel Matthews ka dikhat ka ba khatdu jong ka gospel jong Matthews ka dikhat ka ba arfu fra arfu Matthews hang ni wong ko try dahi kai ki ban sumar ki ai kai baro ki bangala hukum fi akmi ru ngalong ringkat bat fi lagasi hadu ka ba wai no ka pertai kini ki lightly ki dikhat bible ki tho aga bible ka si jing ki ang ka ba wai no ka pertai Henry ha gajing sha ka day ha gaktin frang on the end of this age ka bakot jong ni kaya namar hakini ki lightly ki jaka ni lightly ki dikhat bible hagaktin krik lapanan kam dagaktin ayon hagini ki dikhat hagini ki kitien bong wai perthai lapanan kam dagaktin ayon ka bahagaktin krik habong ayon kamot kaya the age fidema daga daw nga no sisian relan fishim be daga ba daga rukom translate daga bible kasi jengila se kala banura jingkulmar kendiat gajing sutu bakla kendiat amarta daw nga si ong ikivrio nga siya habang yalap yung gospel nga mo panong habang yalap pa ba nga siya habang bible ka kran siya pang isi ba kado ka klam kran siya pang kabawai pertay narang ka kran higi jing hikay higi jing aseng kan tup man taga sibang ka kran nang na YouTube rupa fi sngap higi jing hikay ngan ong ifi paralok
haba ka Bible ka kran pang gising ba khado kam jukran satyas pang ka bawai perthai da shisha ka Bible ka yathu baka perthai kan sawai kan sakut kalau nang ka ba arfuai jeng ka kitab jingpan pau fin pule hang tu kaya tu ingi baga Bible kong uyon so ngayo iye ka beneng ka bathamai be ka khandau bathamai ngi so tu baga ni ka perthai kan salet ya koi gisi kan sakut kan sawa ble unsa thau sa pelong thamai ni ka perthai ri kata kadang jengai pala namar anda kut kan ga ya jeng ai ka bangia ka kan ga ya jeng ai jeng bangingi ementa kan ga ya jeng mun sim kho jeng ble kandang dei ka por sa kabanwan kata ka ya jeng ukrislam ler bun mi sau to ukrislam ler nang ta pade ka jengwan arsian jeng Jesus Christ kan saja punwan hiar sa perthai sai sisen pat un pun ko diga jing cha jeng ukrislam ler bar unwan ban senge ta ka jing char sia jar snam ka ba fipule hage kitab jing pen pau kita ki ai baro kita kindang ja dikata kamot ka bawai perthai gadang jengai pala nganong sa jisian habaga Bible ka kran sapang kisngi ke bakhado ka kran sam ka bakot no jong gani ka ya jong ga jing ai elene ka ya jong gani ka jing elap ka gospel amar kata ka daw nga ka pa di finipor fidan kaman yo jing shay kani phimnon kaman sung thu bakla phimnon kaman long glumaro bat ngadong sa shisen ngan ban habaga Bible ka kran ni kisngi ke bakhado ka kran sam ka jingkot no lani kisngi bakhado jong gani ka ya ka bangingi em paralok ngi em kisngi bakot kanega ya ga bangingi em kal ajan bankot wat menta ka bangadang keran menta ka si bang keran ya gane pitep kadan ka thma parthai hapen ka ri Russia bat ka ri Ukraine bat kadan ka jingsier ka parthai bayo kanega thma kala ban penlong pon mang ka thma ba ka bakta ka parthai bar ko ngi tip ka Bible ba u Jesus Christ ang si ba khado finya so gitma ki jingbanas mang gitma ki jingkhnyu jumai ki namsneu ki mo shibon ki ai nga ka ba ni finepor ngi em ka por ka bakot paralok ngi em ka por ka bakot baka ni ya jeng ai imat kam slam shu ban kot nga ka finepor toy idan kaman tip ya kata ga jingwan rong no jeng uji Jesus mendan batip Jesus Christ ang wat ki angel jeng benang kim tip tangu kpa jeng ba benang ong utrai jengi rai ki dak kishin ki bangingi em ka perthai bangingi em ta imat kanega ya jeng ai kam slam shu ban kot paralok nga ka pa ni finipor habakran ni ga jing ai ngan kran fi khindiat phang ni ga ya jing ai ka ya jong ubleu pa kala leit no ka ya jong ubleu khon kala leit no ni don ka ni ga ya jong ubleu mun sim khot ngan kran ni fi khindiat phang ga ya ni ga ya jong mun sim khot ka mga ai fi south liki kerteng na mar ka long shisha komta ka jing ai jong ubleu hab fikiran ni ga jing ai jong ubleu ka Bible ka thoy ni ki kintin ki basngaw na ba fin sngaw tho ya ka jing ai ka ta ka jing ai ka ba ka Bible ka kran ngalap ba ka ni ga jing tho jong upol shiki nong rom ka de ga khot ka ba ko dor ba hadu kata ka ba ai ngi ka jing batai la ni ka jing penshai ka ba biang hadu kata pangina sa tu eta ka board jong jing ai ka ba uji sikre su si ushu ai ka jing bam ju ko na maula de sim o ka dor ban sha ya pli namar jong fi bat jonga hagalana ka man rio ka khat ba arfulai gi rom namar ka banong jong ka pop ka long ka jing yap banong jong ka pop ka long ka jing yap klamu Jesus Christ ngide gi bala yap lupa namang ngide gi bala pop lupa lang ba jong Adam ka babu ka banong jong ka pop ka long ka jing yap Henry ka jing ai ka jong ublay ka long ka jing imbam jukot daw Jesus Christ ba try jongi ka jing ai ka jong ublay ka jing imbam jukot tang badau Jesus Christ ndan jing ai hang nong nuru tang daw Jesus Christ paralok kanega ya jang jing ai kala ajan ban kot kanega jing ai ka bala ban pni me unong po ba kumno ro kala ajan ban kot ngas ngongu ble bang yang nga jaka nganam la ban klem da sngongu ble da ka jing ai ngarung ayang hang ne lama bi ki pop janga la sa ya ga ta snam jong Jesus Christ nga kran ga ktien jong ble ka ne ga bang kran man ta ro ga de ga jing pen la ka jing ai jong ble aga jing em janga habakran ga gospel kalanang ka ba arfu saw jong Matthias ka dekhot ka ba khat saw ka ba u Jesus Christ baro shilonong kran betang gising ba khatdo hani ga arfu saw lonong jong Matthias dekhot ba khat saw no tiya ka ni ga gospel jong ka hima anya lap ka perthai baro ai ga banlong ka jing phla hakikin jaban riu baro anda kumta ken kan ja ka bakot tiyan jong blay utra jing ni ang ya ga gospel jong ka hima anya lap ka perthai baro
Onda la pendap. Kum no ngintip la pendap. Ngau brio nganum sautu, ngigi brio nginum sautu lanon pendap. Ublay na benang unpet unyo i hakanu ka khlimat bala pendap ega jingalap ega gospel. Hakata ka khlimat bala pendap ega jingalap ega gospel. Anda komta ken jaga bokot. Habaga babel ka krang ne kut ka khlemut wai perthai. Kemat kan kut no ani ga ya jingai. Namar hapo jangan de khot pat fin puli ga khot ka ba khatsan ka khot ba khatsan pat ka yathu hang dia ga khot ba khatsan jong new Matthew sar saul nong khatsau ka krang ga jingkut jong ga jingalap ega gospel ga jingkut jong ga ya jingai. Khatsan pat kala itu na ega jingmi jong Krislam le. Namar takadaw nga ka bani finapor fis ngautu kumta paralok syafang gisingi bakhat do. To. Aba crunch pang kaya jong kala kanega ya jong musim ko jong ble. Kadai ga ya jong jingai ka ya jong gospel. Kadai ga ya jong balang. Aba crunch pang ka balang. Kan mau u Jesus Christ haka shiti jong u shigi Ephesus haka shiti jong u Paul shigi Ephesus. Upal haba Ukran pang u Jesus Christ bat kabalang Ukran haka rukom jong utengah bat ka tengah haka tak rukom kran Apostle Paul. Kabamot u Chris u Jesus Christ ru kum nong lek kurem bat mangiru kum kanong lek kurem kabalang gade kanong lek kurem. Haga siba u Jesus Christ nang tena sun benang haka si jong jingrong no unsawan shaw yala ka jong kabalang ka jong kanong lek kurem. Hagal nang kabasan gade khot baar funyo u Apostle Paul u thokum ne. Ba unda yo pan peniang akhmat ala dehi kabalang ka badon buram. Kabam don ka ba thobria la ne ka ba sti la ne ka ai ka ba kum kita reba kan yo along ka ba khoi ka ba khlem jing do na haki wei ki tien ka ba mot mangi ka mat jong Jesus Christ ngilong kum ko to ka thaisot ti ka ban saya tho shong kurem ba unong lai kurem u Jesus Christ sawan shao yangi ngim don shu ka jing tho sti ka jing ngim dai shu gi ba sti gi ba thobria haki wei ki tien ka mot ngim don shu ka pop la sa ngi de ka snam ga jong u Jesus Christ hallelujah. Para lok nga ka fini ka por kata ken ka ba fide men so tu ega bor ka jing sat jang ka snam ga jong utrai marta ka da shikinten nga nang fi shikri utrai de ga dok no jang fi baro em kat kum ka tien jang blai tungin me kursum beng ba ka prathai sai sin pat tongin ri kho yala ka jang ka jing em tongin ri kho yala ka jang ka jing yala ka jang ka jing em namar la sis pa ngi de ga dor ba ka snam ga jong u Jesus Christ ngi de ka met ka jong u Jesus Christ ka ban salat no ka sngi jang ka jingwan sha ga jong utrai ha ka si jang ka jing rong no. Apa fikiran sepang umil simbo khot jong oblay na marga nega dega ya jong umil simbo khot jong oblay Apostle Paul ukran nigi ginten gi basngaw tunat haga kibalong ga jingshai ga bakraw ngiru haga shiti ga baar jong u shigi Thessaloni tengan pulih shiti ga baar jong Paul shigi Thessaloni galanang ru ga baar ga dukhat ga banyaw ga bapra ga ongkum ni to nabar kata ga jingmayan ga jingbam nyaw hukum kala atray lupa tangba don way wakhang tat ando anweng no yu anda kum taon penpaw yaw tau bamnya hukum. Tiga babel kang ni kom no. Kajing mayan kajing bamnya hukum kala atre lupa. Shibon ke itrem ki isir khai ki balong prasya yaw play ki jahang ne aporthai. Ki wan jahang ne aporthai. Lafiken kajing jahag em lang sa alang ni wat ki ain sarkar shibon ki balong prasya ki jah ki balong prasya kajing syukor ki balong prasya ya ublaihi. Kata ka jingmayan ka jingmam nyo hukum ngilayo ipelay nya kipat jingi baga jang ne perthai. Regak tian jong ublay kang kumno. Ka babel kang kala atray lupa. Kata ka mensim jong Krislam ler kala nang tray lupa perthai. Re dang dan wei bakang. Palaban mi hado menta dang dan wei bakang. Wei ta. Ka kran yo mensim ba khoi jong ublay ken paralak. Anda la weng na yu anda kumta ken pau taw bam nyo hukum. Paralak nga ka bani finigapor. Sngaw thu kumta ken paralos pangkiya. Negaya ga bangingi emanta ngapan ifish pang ka jingayay nagitigi ro jingayay ga bakraw ka sakut no syan ka gospel ka bangiyalap kalang haki madan haki surak haki lenti haki sengken all ayalap ga gospel haki social media ki wakum ki layalap ga gospel ka jingayalap manta ka ga babun hado kata syan kan ikan sakut no paralok nga ka bani finipor ka balang ka met ka jong Jesus Christ ka basisha kan salit no kala jandai ga por bakan leit no mensim bukho jong blai ru unsa leit no nang ne parthai ka jingtre ga bapura jong mensim bukho jong blai kala ajan ban kut para lok nga ka bani fine por fidan kaman sngofu de mar ta daw lesi ka ba fikali menta ka ba fidan kaman sutum ta hakan nukur rukom kanega ya jong ga jing ai kan kut no
Haganu ko rukam ganega ya jong munsim ko jong blay kan ko no. Haganu ko rukam ganega ya jong ka balang ga ya jong ka gospel gan ko no. Kan mau parlok kanega ya jong munsim ko ka ya jong munsim ko jong blay ka badai ru ga ya jong ka jing ka badai ga ya jong ka gospel ka badai ru ga ya jong ka balang kan ko hagaju ko khlimban. Hagaju ko khlimban. Philip ekata ka shiti ke bening kong jong Paul si ke Thessalonil nang basau do kan bakhatsan kan riu kan nyau. Kawan kumno namar kaning ong fide ga ktien utrai ba mangi ki badang ime ge walapan sa hado kata ga jingwan jong utrai da lele ngene mi ole shua ye kita gi bala yot hia na ba utrai hi unon hiar na benang bada ga jingrisa ga ktien sawaw angal rang ba bada ka turai ublai bat kita ki ba ya ba kris kini mi pat shua anagum ta mangi gi badang ime ge walapan sa onrong no engi lembat ki hakil o ye ga ban ye syam ya utrai hasun benang ya gaban ye shami tra hang no hasun benang ga Bible tukum tangi ne long junom lembar utrai ya kani gain paralok lakhat ka jingrong no ba ujis ka sun sawan shawle ga jong ga balang ujis ka sun sawan shawle ga jong ki ba seus pa kani ga diga singi ba ga jingela ba ga gospel ka kut kan sang sambe sbak hagani khlemat ka ya jong ga jingi ka kut kan sang sambe sbak hagani khlemat ka balang kan let no hagani khlemat par umun sim ko jong blade un let no Deumun si makho jang ublay haga jing snow barit janga uban long unong pun itu yangi hakmat jang Jesus Christ bangi day gi bala sius pa ngaju ang ini gintian mdan pastor mdan nang yalap mdan brio jang ublay upara brio hui umlong ubabet ban pun itu yangi ki para brio hakmat jang Jesus Christ hari umun si makho jang ublay unlay ban pun itu yangi bangi day gi bala sius pa hakmat jang Jesus Christ haga tagasngi hallelujah Marta kadau happy piper kat igi singi bakado piaban sang uthu ukum ta kan parlok ya kata ya anda ga jingrong no kan ja ka jingwan jong Jesus Christ kan ja Jesus Christ wan hang te shiteng sun ang tien job lai ka bandang shupuli kata ken anda haba umun simu kho job lai ula lek no la weng no umun simu kho job lai na parthai kamot ga jing tre ba pura umun simu kho job lai kam don shu hang ta ken sami ukris lam lai hang ta ken sawan kata ga jing jinjar ba bat ha ga banta ga bakot jong ga jing cha jong ukris lam lai Jesus Christ sawan sashi sena porthai ya ka bangi ong borobor kata ka jingwan arsian ka jong Jesus Christ na marta da phiwa ju so thu bakla kaya jong ga jing kaya jong munsi bukho jong play la ne kaya jong ga ka kot daga jingwan rong no jong Jesus Christ hadin ka tan sami ukris lam layar hadin ta sawan kaya jong ga jing bitar ga jong blay ke jingjar ba batho kitab jing pun pa bar hadin ka sawan ga jingwan akan sejaga jingwan arsian jong Jesus Christ un sawan sin shar ga porthai sia jar snam Wat ju so thu ba class pang ga jingrong no ba ga jingwan arsian kidai la ka jong ga jingja ngi up ya ka jingwan rong no ka jong Jesus Christ madara so thu ya kiya hagata ka rukom kan paralo khaddo ngadong seisian apa ka babu ka krenisi ba khaddo ka krens pang ka sngi ki ba khaddo jang ne ga ya jong ka jing ai da fi so thu okom ne phinum khi jingmot phinum klumar jingmot da lei ru am phinum pnya khle ru ka ga jingno ba ga jingwan arsi phinum pnya khle Piso thu kaya laga jong ka jong pat khaddo yo ai habangan pen kot no phiyo I ba uble ubu ikia ngong uble ya ladi umdan kam sngi umdan kam ya ka baneng kam dan kam gi sing kia riyangi kibrio gidan kam kia bat ka wei kaya kim ji khle nganong seisen ka wei kaya kim ji khle kia laga jong kia laga jong sngo thu kumta da fi so thu gamta fi so hado kanu ka kraw ke chingai ka jong ublay matra fi wa jukran ne aspang kurislam ler wa jupur khas pang ta kurislam ler naya kren ne aspang yuta kren spang jong Jesus Christ mar ngi dei wala sus pa daga snam jong Jesus Christ himnan ka man tiang ngi num lek ban rong sha ta ga ya ka ba kurislam ler unmi mar ngi ngin salet no kan ma ka jing ai jong ublay kala abyang ban sus pa ngi non ka mangin lek rong sha ta ga ya Mdan kam mandang tenju ingi da kata kaya jong Kristus ler kasnam jong Jesus Kristus kala abyang man sa iki pop jami baleng akrani kita ki eke nama don ru ki jing hikai ki bahikai kumta baga balang kan leit sa kata kaya jong Kristus ler ndon kum kata parlo nganong sa chisen kaya kia ki jong ublay ba ubu yangi kidan ki balang bai laga jong kim jia khle kawai na kawai pat ublay un kur khuifi sgau thu ekia finum kol mars pang kising bakhado ublay un kur khuifi Opa bi nga duwai ai ba kene ka bang hikai ha kene ka por kan ker khu ya baro ko trai kin so thu spang kia kinum kulmar spang ki singa ba khado kin yang ka nongrim ka ktien chame kin sngo thu trai ba ka jing ai ka ba kila yo
kajing suspa ka jong Jesus Christ ka kraw palat aflay vi eja kala abyang puraya ki ban pun poi ki shiga jing impam chikot umin sibo khoi jong blai batan haki ula abyang e banong ka sharp jong me ba kidai ki bala suspa ablai jang bat kidon ha ka balan ka met ka jong me ko tribe ka ba men saon ban rongno akasi jong jingwan jong me ba umin sibo khoi jong me ablai vi eja udai utau nong sumar yangi haka ka jing care jengki lang berat be ang ketian jame trying adwa abagani ketian kan shat jing shai ya barok ki bas ngap ko pa blai jang kini yo ega jing shai kini ang nong nem ketian jame daga kerteng jong Jesus Christ ngadwai amen.